UMLA ke BJP na Delhi Umohon Singh Bashir ha ka sengi palai ka khatnya utrik unailar ula penlong ya ka jingetai nia ka bakhlub ha hadien ba ulaong ka Manipur kam don jingmut ayai yano yanoro une UMLA ka BJP ula keren ya kini ki ketin hapo jong ka yeng dorbar ha Delhi Assembly kane ka jingkren jong UMLA ka BJP Umohon Singh Bashir ula pengkelumar ya ka yeng dorbar Assembly ha ka ba saungut ke MLA kila syabe no syabar jong ke yeng dorbar kane ka jingjia ka jia hadien ba wai MLA jong ke parti Aam Admi Party kane kata ka AAP Party ka Delhi ula sedang ban pasyat jengmut ban keren halor ka jinglong jingman ha ka jela Manipur ndrai MLA ka BJP ula yeng ban persya ban netai po Delhi Assembly ya ka jinglong jingman ki bayadai pa ka jela Manipur